Hadin ke jing pensange kari Israel ya ke jing shalan ke boarding elektrik ki umpenyang ki jing bam bat kiwe ki jing don kam sha kanong ba Gaza ha kari Palestine. Kala penselang susu ya ki breu ha kane kari khamtam ya ki besong bersa ha kanong ba Gaza. Nalor ke jing sosi ktang bat ki jing pai donut ki bampat ja naki ha ka ba kila duno ela ki ba ik bethon na ke jing yap ke jing sha tharbom kari Israel sha Gaza. Ki jing kesem ki bala pra lengkhot lengkai kabakam so sen susu kalong bahagane ke jingsha tharbom ki khulung ki khna ki tamen ki kro ki bala kla so pedung pat bongut ki bala yap hagane ke jingja ka ba isur khai donru na preng ki nongsong snong ka Gaza kilami ban le sa shipor shakiwe pat ki jaka ki bakham shngan ladangin ya nujor ya ki jingkhlain bor hapreng kari Israel mar kileno Hamas ne ka Palestine kam pat long ruem hakmat ke jingkhlain bor jong kari Israel ladangin ya phai ki jingdon ki sipai lada day na suny na rengkeu ne na duriau kitiarthma kum ki nuclear weapons chemical and biological weapons ballistic missile bat kiwe pat kitiarthma ki bakhlain bor kari Palestine kadang long not akhmat choki kari Israel kadai gawe na kiri kebala pau bha ha kaperthai borok gawe ya ga jingkhlain jongka ha jingdon ki bor sipai ne kitiarthma kari Israel kawanru ha kerdan ke basau ha kaperthai kabakat kum na kari port araja arwar haswa jongka kadai kari Russia United States bat kari China Henry kari Palestine kampat long ye ban nujor bat kalong tang ipngit hakmat ke Israel kumta ga negathma hapring ke Israel bat kleno Hamas klempep ki Hamas kindang sha khirwit susu hadu bakindal ko pum kumbala berngam umetri rang badu kari Israel u Benjamin Netanyahu ha kini kisngi had gajing terbom baknit ke Hamas ya kari Israel kathma hapring kini ki arliang mamla kadang khluj ba wat hadu mentaru laitu kumba khandai spa ngutam kinong Israel kilayap bat news pa nyu phongutam kinong Palestine kilayap bat taki hajar ngut ke badan hapring ki jingmen sau ki bajur na baro arliang ha ga jing yakun ke badang yai peteng wat hadu menta